To sa sisian pat nga ai ngu biang yu try ba ngalala ia ka ban wanra biang pi ia kani ka wai pat ka jing hikai ka ba ngini sedang thamai. Rei shwai ka ta nga doni ka ban penkan mau biang i pi baro ki baju ngap i kani ka jing shikri ka bangi ai le magani ka voice message namar kadai setang kendiat ngingin poi syakatu ka anniversary ka jungi ya ka bangi la penbenang ila invite ya shibon ki parlok ki bubon ki mensim ki bukodor ki la pediang ni kini ka jing pen tip ban nging community bakin wan but nga pen kan mau biang fi ba kini ka jing seng kadai ka bangi pen create na ka bentaban aingu you play haga arfu artorik nriu buje arfu lai nriu buje but haga arfu sao khat way but sao buje kita kadai mentau benai haga ni kita yo hi ngadu Friday hadu Sunday ang tayo po jiao lu mateman pindawan ang tu kala don ka signboard kila don ki volunteer jengi te ngangai dada piwan ga singi Friday and Saturday and Sunday ru kat bo play galam fi nga kmin tiba ngini kendo bat phi da ka cingkemen bat ngini o ka bani ai ngo lang yo try nga don ban hikai fi nagani ka kitien ka jom play sa sisen kawai ka banga lapet bahana kani ka Bible ngayo ibang ngasngo ko aban kren ni ki bo Jesu u hikai u le nga pele chingmot kumta man ta ka to ne banai ngayo ke bo Jesu le ka krau palat ka kitien ka bo le ki kam ki bo le mo ka kitien ka bo kren ka jinglet ka jingwan ka jaka ka bu shong sa ki jaka ki bu shong mo u ki krau palat ki don ki jingmot ki bakan jam sim ude play ude nong hikai krau tam apa perthei bro away but di nak ta daw ngala kren shibun baha ka tu ka jing dei but ka jing hikai ka bo Jesu kren a lord jong lom ngala poya do ka tu ka ba nong besan do ka khat nyau ter ka bang kren sepang ka hukum nga ngai kala long ka jing toy ka krau ki bo bon hoi ngam ong e bangala ban hikai shibun rai ngala perchangkat bala kat kum ke jing shai bat kat kum ke jing pen i ke jing pen pau ke jong try te ha ke jing perkhat ke jonga nga perkhat ba kala biang kat tu ngan pen sange shwa ye ke tu ka jing hikai ke be dei halor lom te ngai ngan sedang no menta nama kala jrong ba nga kwa bangan pen kut no kat tu ke tu jing hikai ke ba halor lom man menta ke sngi nga kwa bangan kendria na ke jing hikai ke jong just grace kaniru nganget kan jurong namar ngan keren nang ni shkhmat khambon ki Pharshi ki jong Jesus Christ ti nang hikai ki Pharshi ki jong Jesus Christ kwa bangan hikai kat kum ke jing shai ke bangadan kat kum ke jing snau tho ka bangayo abang puri ke Bible ya ke gospel ke jong Matthias kalau nang ko bakhat lai labanong u Jesu ukuran baik tang shapang ki Pharshi dan ngam bakla ki dan goma pratali ki Pharshi hagani ka lanang ko bakhat lai aga jing pet jonga ka baning kong ke Pharshi Nongbet ka baar ka Pharshi ki nyot ka balai ka Pharshi sumbai terso ka basau ka Pharshi thiat ka basan ka Pharshi ka jingin show balaburi ka bandrio ka Pharshi umalana ba kodor ka banyau ka Pharshi shapang ka jar bat ka bapra ka dei ka Pharshi shapang ka jingin show ka bathmai bat ka barem te ngayo i ba po gini gi hagani ka lanang ka bakhat lai pratali kini ki Pharshi ki dei ki ba ngala ngan ong ki dei ki Pharshi ki basuk bahaban ngau tho iki tang ba ki dei ki ba jiliuru bat ki bayar ki ba jengai ki ba ngala ban ong ha ka jing pule Bible jonga
Kadang keren ni kan dia berok sisnem ru. Kanum kut. Namar kini ki Pharshi ki bau Jisu keren. Ula keren lupa ya ki ba saja kini ke perthai ki ban saja ke por bawan ke baja ke jing syakri blai ke baja ke jing em ke bamala ke sngi ke baja ha ki priu ke syakri u blai la kalong ke badang sedang la kalong slam la kalong ha ke perthai ru wat ha ni ke perthai ke bangi em ki nong rem ki bobo ki krau palat. But day nak terkadang kuat ngan dekeren kam benia ya gini kat bala ngan nyele ya gaba ngan keren kam benia namar habang keren capang ki Pharshi pi ngan chipni pi kendiat ma balai bau Jisu ukren hagi Pharshi ada keren ketin kesi ketin Pharshi kemot ke keren siat you know ma ngi keren siat fi pim keren ben pi keren siat ang no ke ketin kesi ke ben pi ke Pharshi kadai kabakren ya ke ai kabakilong dak karukom kabada kumoi pat ban pen sungot ho i ke jinglang jongki kata kade ke Pharshi no pikiran ni kanu kanu ka jing im ko jong priu la ni ke por la ni ke sngi ni ke nu kanu ko baja pi kwa ban pen sungot ho i ke ta ba ki priu ken kham shai pikiran da ke Pharshi jong no ri jong no ka ba ki la ban sungot ho ba dia nang ta pi se thu pa de ke badai te balai bau Jisu Ukraina ke Pharshi ngayo iwat ki senran ro ki kili ka ta ngini pen shan shwe ka ta ngin se le shigini ka Pharshi ki jong Nongbet nga ngayo i ka ne na ka nong ka ba khat lai na ka khat ka ba ship ho ba u Jisu e ka ma nong ki senran ki wan show Jisu ki yo ong yo u balai mekren haki Pharshi balai melek keren ya ki pat ba ya ki jiu haki Pharshi kai ga daw taka de ga pelengo wat ngaru bang puli ga ne nga perkhat bang ong try kila try gini ki brio ban sngot ho nga perkhat e ga ne ki tien ki ba uji su kuren hagi Pharshi nga puli ba hai ki nga perkhat menshua nga perkhat balai try me kren nga Pharshi member tai be ki brio Ngalap bawat ki senran ro kilang ko mangi ni keli balai ukuran ga Pharshi ngasngol ngo bau Jisu jubab lesingan keren kam jolong ngene pipulen ngal nang ga khat lai ga khat ga khat wei ong udayet ho ula ong ki nabala ai happy bantip ya ki mayan ka hima ki beneng hanai am shimla ai haki Nakwa aga nega por bapinda yo bahai aga nega jing penshai ki jong Jesus Christ. Kadega ba kraw palat. Aga jing syam jong ahi. Ngalap baga nega dega ba kraw palat. Uong kum ne ngan jubab yang sisien. Nabala ai happy. Bantip ya ki jing mayan jong ke hima ki beneng. Rem syam la ai haki. Naba unu ru badan u anai ni okar hairu nu bam dan wat ikata budan shim na no. Nama kita bang kerana kia ki Pharshi naba haba ki yo I kim yo I ba ba ki yo sngau kim yo sngau lamne kim sngau tho na pendap ru iki haki ya kata gaji tho lo pau Isaiah ga ba ong ya ga ba yo sngau pin yo sngau pinom sngau thu shu ba ga ba yo I pin yo I pinom shampang naba ka don wat kini ki brio kala ben ma ki sngau kiad lagi skor ba ki khabrep lagi khaman but yo kini yo I lagi khaman ba kini yo sngau lagi skor ba kini yo sngau tho lagi don Begini yo kelab, begini yo pen kia ru iki. Hari suk ki kmat jong pi, bagi yo I, bagi skor jong pi, bagi yo snow. Na bagi shangong pi, buon ki nong itu lupa bagi riu hok, ki lakwa bani yo I, ki ru, bagi yo I, te kim shimla yo I, bani yo snow ki ru, ki bagi yo snow, te kim shimla yo snow. Fi, kani kini ke banga snow tenan haga Bible. Yo Jesus Christ. Ki khadar ngot ki wan show Jisu ki klik ang try balay makrani ki aga Pharshi.
Ujubab uong nabala ay ki api bantip igajing mayan ki hima ki benang mishibla ay ki. Hakita ki ba uklem ay iga bantip igajing mayan hakita uklem na kaparshi. Nama pinda puli haki bepa ki benta juga ketin ke jauh belai. Pilap ba ujisu ukren da ka ba pau shina hagi sunran. Henry hagi pat ba ukren da kaparshi. But hagani ke khot ukren chapang kani ke jubab yagi sunran uang. La ai pi bantip igajing mayan. Mishim la ai ki ka ba mud. Ngap ai gani. Fi kanu ngan ong igani ketin. Kajini pair bat bayi ketin. Kajini pair apdeng jongi ki Kristan. Wat apdeng ki para Kristan ngan kran. Kadai baro ngi buat ngi Jisu ngi buram Jisu ngi nget Jisu ngi syashkor ketin Jisu. Hari kajini pair apdeng ki Kristan kalong. Kidon ki Kristan ki badan kajing penpau kabasisha no play. Ia ke ketien ke jong play, bat don ki Kristan ki baklem penpau ia ke jing shisha jong ke ketien ke jong play. Ong no iwi ketien ki klem shy ki klem sngot ho. Bat ki wei pat ki de ki bada shy bat ki bada sngot ho. Kat kum ke jing ai ke jong play ke jing im joki. Kata ka de ke ba na sngot nat dengan keren. Baka jing shy jong ki senran. Hangni uchisu u divide u pia ia ki senran na ki pai ba. Ladangan keren ke ta ke ke wei na ki jing kai ke bakrao. U Jisu u pia ia ki senran na ki pai ba. U punya per ia ke kerdan jong ki senran na ki pai ba. Dei tang hagani kanong rem. Bagata ka dei haga jing shy jong ke ketien ke jong play, but haki wei ke jing bom shy ke ketien ke jong play. Kata ka dei ke jing per. Teng ki priu ki kwa ba nia per. Dan ki priu ki ba kwa ba na penpau ba haya la de ba ki kham dei ki priu ki ba kham shy kham kerpang aga jing shakri play. Dan ki ba perkhat ba ki kham la kham nang ba ni ki wei. Ngakwa ka noi pi kita nai a be kita nai perkhat kum ta ka bakla kita. Kanong remi ka banga yo ina ka Bible bat ka banga da shy ka dar ka dei gani. Lada pidei ki senran ki beshisha ujisu un kerani pi haga bapau. Un pen shy ki beri jong ki Pharshi. Hari la pidei tanggiri madan bat ki pim pi klem dei ki senran pi klem tre pim su tu e tin ki jong play bat kadang ka jing per ka ba krau hapdeng jong ubrio ubesngot ho ba ubrio bam sngot ho. Nakata ka dau ujisu ndau kerani gani. Udah keren kam khor gani. Ukraine no pitep Ukraine ke Pharshi na markini ke Pharshi ne ke Jew ki kentai te Jisu bio ibar kha ki ne ke bobot yu ki bo Ukraine ka Pharshi ki klem tre priang yu Jisu ki pertasa nar pnayu hare ki bane de tangini ki senran hi badai nak tadau Jisu ada bio ilu pa wang Ukraine ki ka Pharshi na mangatip bagi don ke download ke berben ngatip bagi don ki khamat ki ba ki bam yo i wang ngatip bagi ki don ki skor ki bakelot. Pada nak terdaung kerana kita Pharshi bangan pendap dengan kita jengkai. Udah angru kau ikut tian kau bangan sengat nak uang suki khamat jauh pi kita yoi no yoi Jesus Christ. Suki khamat jauh pi kita yoi no yoi ke jeng shai jauh tian ke jauh play. Fi yoi deh. Kani kita tian yoi yang ni bang suki khamat jauh pi kita yoi kamat kita yoi ia kata ke jeng mayan kata ke jeng yoi ia kata ke jeng mayan. Suki khamat jauh pi kita yoi. Balai orang yang tiap-tiap makan ni dia berkerau pala. Kerau pala. Ngatrai apa yang kisah nak tu kau pakai mana sengat ho ya. Hari hadiah kisah sengat ho ya ni. Wat mengi mentangi ni kelam dah sengat ho bagi ni. Uji soal suki khamat jauh pi ibayoi. Fitiap adu kan no kalau kau kerau ini hari ni kisah ni berkat do bau belai upan ni eki berkerau kiberi nak tian dia jauh belai. Ki priu ki bayo I ngani tu pi
ki degi brio krau jisu ong ni kadimas ko nang balai jong yo anis ong lem da khapat yo brio umla ban yo i yegi hima gi benenga bomot don't come banda peni pe ana gi brio gi long kristan haga bakin do ba gi brio ki belong kristan gi ber khapat chi hima ga jong blai ki kala long ki sunran gi be shisha gi jong just kris bat ki la ban yo i sok ki kmat ki ba yo i dan de gi brio bo puli ga ba do gi bom yo i kinangi ki alphabet ki don ki jingna ji start ki bobiang ri ki myo i ki bedon hagini tin ki job le na ta daw shwab gan krene ni ka parshi ko gan ai pi ni introduction ba pits ko tho ba pi puli ki parshi wang suk ki kmat jo pi ki ba yo i bat ki score jo pi ki ba yo sno angas no burami jisu wang ta ka wang mo fite wa na ba shishanga ma pi bon ki nong ye tholo pa bat ki riu hok ki la kwa ban yo i ki e ru api ki ba pi yo i bat kim shim yo i ban yo snow ye ki e ru ba pi yo snow te kim shim la yo snow ma di snow ban no e ki brio ki ba menta hagine ki ya jingi ki ba yo alam ba ki youtube channel yo alam ba ni ka voice message yo alam ba ki jinsang ki bubon hale ni kiar pen ban na kita ki jingsai ki bangi yo na ki brio ki badan ki jingsai ni shong ga jaka jong ka jing bom shai but ni knyom dani be brio ngale biset agini ki sngi ngasngau de bala temen ba ngaju sngo buram ina mal be de brio ba ibanga nga khamburam namar de brio batang net shisha nga shongkai bet iya gini gisngi nga kli iya ga jing im jong ina do snang iya thu iya ga jing ya den ti ga bas no san ai palat kada kata iya ga do no chunga ba di ong mentau play ra khar khu i juan jing sang bat ngi i juminat age bible study kalong ka ik ga bas ngau le ran ru ya nga namar kat katu kertai dang la man be shigi jing du wai shigi bible study temen brio la temen ba prapotam Prabhos nemtam kentebrio. Hapudengi problem gijing ki bobon. Pite bi yongkum noinga. Nama imdon bat ngi iklaman jiseng bat ngi le chawai pan. Te ngakali i nga ong may pi le jing seng bahasa kebalang ke bapidon. Sika jing seng jeng i. Ngani tu kumba i jubab. At the many kam kortien yongkum ne. Yongam julej. Ngam ju kham le chiu mentala kham slam. Ong balai may pim julej chiu. I ong kawai. Ngam don kali. Namal gijing seng jungi ke kham jingai. Ngahap siu ke bai taksi. Lada duna eru shispa ringgayo. Tagawai ke ketien ke bikiran ngalak kum sengau samar kiru. Tang mangam kuat apat man kia. Namai la temen ti kiran lang kekeren. Yang ngas ngau menut pi pastor. Shispa tengka ngan lej. Ngan siu ke bai kali. Tang balej sabawan. Sakalit tiak te pastor yang. Tepanya ka balik tiak bat ke siu shispa tengka bai kali. Tabahabang amlej yang. Ngalet agak jaka ka bangayot cingkerku. Pi ke don kami ke brio. Haduk kata-kata agi ni gisngi. Bagi brio kinuan iga jingi kai ke badai. Bakin kengkor iaga dor jongka. Mudur ni temela kataro imdan jing sngau. Imdan. Im sngau ye. Ilech ga jaka ga biyo jingkerku. Imtre ban shu penut kai ke por jong i. Shaga jaka ka bamdan jingkerku. Bat nga syong to nga yo jingi kai nga snow komik rubi ong kumno fi pastor si spa tengka nga let nga na shulet shutia anda nga lakandit pat lang to nga no siyang te nang la ba nga syong ayeng pisaro mlut yo tia jing tia ka bubiang fi dene ka daw nga kwa ba nga nong fi ga ni ga bor
uji so bu jubab ki sunran wang suk ki kmat jong pi ki be yo I bat ki skor jong pi ki be yo sngo shisha wang pi bon ki nang tul pa ki ru hok ki kwa ba yo I ki ru be yo I kim shim la yo I ban yo sngo ki ru be yo sngo te kim shim la yo sngo pi te ko ni ki tien ga mo yo kani ga dei ka ba jisu kren begitu ki prophet ki berimbar ki brio ki bahok ki kwa ban yo I yo tao belang Messiah u Jisu hari ki klem yo I ki kwa ban yo snow ye ki tien na ki shinto jong ur ki klem yo snow henrei ki sunran ki yo alat kat bakini ki Pharshi ki ni ki Jew ki bedon lang hagatu ko por ki klem yo I yo Jisu ko Messiah ki klem shai ki tien ki job lay ki snap ki skor ka daw skren khor ne wa kani ga den pendap ko bong Isaiah yo snow pin yo snow pinop snow tho yo I pin yo I te pinom mi shampang na baga dono jonki ki brio ko ben ba ki snow ki ar lagi skor khabre lagi khmat bat ki yo kin yo I lagi khmat ki yo snow lagi skor ki yo snow tho lagi dono bat bangan yo kin kala bat ngan yo pen ki aru ki ga mo udah kran adu kata ga jing kran khor tamal la jing snow ni am jonki adene ko ta daw na jubab ni balai try me kren haga Pharshi da ki kali ki sunran uji su batai da bajrong but usapan sha ki ya gani ka Pharshi ka banin ko kata gani ka Pharshi ka jong Nongbet ngala ju kren ya gani ka Pharshi Nongbet ha ki voice message ki ba menshwa ada ngam bakla ka tugat ni snam benta ha ki tu ki po lockdown ada ngam bakla ngam kan ma wa shu kadana pa jing tho jong aru ten rei namar bang kwa man kren ni ki Pharshi nganom la banya like na gani ka Pharshi ka banin ko kita gani ka Pharshi ka jong Nongbet ngan sedang biang ini ke jikai namar kaya lang ha gani ke jikai wali sngoi ngan hikai biang ye gani ke Pharshi jong Nongbet pipule ka lanang ka khat lai jong Matthias ke khat ke bening kong kum ni ha ka ta ka ju usni u Jisu la mi no na yeng bo la shong ro du riao pai ba ba bo lu ke wala hu ka bo ki lo ka lieng bo shong u to pai ba ba ro de dang yeng ro du riao but ula kren haki bon ki ru aga Pharshi uda ong hakmi Nongbet ula leit no ban bet nga nget haga jinget chunga na mga puli nang taina uyanis uthoi kata na marhang ni ka ong u Jisu ula kren bon ba ki haki wei pat aga Pharshi ka bomot kani ka bala record ang ni ki don tang kendiat nganut benong don sibon ngesngo benut ban perkhat kata tang don sibon ki Pharshi ki bu Jisu kren nganut benong rewat tang kini ki bala record do Matthias do Lucas do Marcus kini ki bu kraw palat ak ngine pej gani ka bu kren chapang ka Pharshi jong Nongbet ukren ni gani ka Pharshi hakarukom jong kitu ki brio hagatu ko pon namar ki bobo na po Israel ki im na rap karya e ban pen snot ho ki ya ga jing shakri blai ga jing laman siam uanra da rap karya bang de kren de ko wipat kinum snot ho ukren de rap karya but wat la kataru ki pat bai ki klem snot ho di tangi sunran parai ngui blai ngi mentangi snot ho malengi snot ho na malapen khai ngi sige hima ga jong play daga jingla ga bomot bat la ai ngi yo men sim khot unong hikai mangila ban snot ho ya ga jing shi sha jong kini ke Pharshi ti ngan puli kene kum bagalong bat ngan da pen shai nang tai na bo Jisu pen shai tangine puli shwa wa haba udang bet de kendiat kila hab arul lenti bet kisim kila wan bet kila bamiki kiwi pat de kila hab alwar ki jakamao haga bam dan buan kenda kumne ru kila mi na ba kamlang jilio ka kenda
haba kala yang gesngi te kala shitr khong mana bakim dan thiet kala yap rungkia ki wei pat te kala ha bring ding sha te kita ki ding sha kala yami ba kala ki jap ki wei pat te kala ha ba ki khndo ba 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 kala sei so ki ba shis pa sha ki ban ru sha ki balai pu sha ru u baton ki skor ban snow to uns ngau shwai ka bangan pulie ke ni ke jimpen shai ke jong jisu na ke gospel ke jong Matthias ke na ko khat lai khat khat pra ngam sngau la khlem ong ke ni ke ktien ha ke jing pulie bible jonga ma shem ba ke ni ke Pharshi jong Nongbet kadai ka Pharshi ka bakin thop ya ki jing shakri play baro ngala jukren tam ha shi sen ha ka wei na ki jing hikai shapang ki sautli ki jing seng ki badon ha ka perthai ndan tam tangki ne sautli ki jing seng ki badon ha ka perthai tangki ne sautli ndan tam ujisu dakane ka Pharshi upni pher ye ki jing seng baro la banong no hakine ki sautli ki ba ujisu kuran hakine ka Pharshi jong Nongbet upia ye ki saujat ki balang manong bainta saujat ki balang saujat ki balang saujat ki shakri play saujat ki jing seng shong no kumta namar ngan pen shai wong kumne nak lunang ba khat lai khat khat pra wong namar ka ta pin ngau ye ka Pharshi Nongbet fi wat lau jisu khlem pen shai ni rengan pen shai manga khndian namar ujisu ngai abo kuran ni u kwalu ban I kumto nama unsa ayo mensi mkhoi agi sunran angi mangin sala I ban sotu I jinjilio po joka tadau pen shai tang khndian but u khlem pen shai tang ye ke khandau ba dio sumbai u khlem pen shai yo Nongbet u shuong Nongbet nga puli ne ngayo I ba kabanin kong hagani ka Pharshi kadai shapang Nongbet namala ai ka tengi ka neru ka Pharshi Nongbet fi Nongbet udai ubatip ubatip ka khandau ubatip yaki ayam ubatip yalau jong sumbai ubas ngaut ho yaki ai ba khandau le gam tip ma tip I khandau te utip Nongbet fi Nongbet udai ubrio ubalam lien ubadon ki experience angla ubadon sembai ubadon lengkaro ni tadi Nongbet Nongbet umdei ubom dan sembai Nongbet umdei setia uba sulit bet lumar sya nanti singkin sya khagi brio ya Nongbet udai ubadan sembai udan lengkaro fi the people bahai ka tapin sesngot ho singan keren bait nang ne kinong keren kinong hikai Bible kidai Nongbet nga menta kesngi nga keren sepiru nga deu Nongbet but nga dei banda tikena baha haba nga bet banda tip bau ni sumbai ubang bat mangau dei ubang ada tikena baha la nga bet sumbai tersu nga dei banda tip bau udai sumbai tersu la nga bet dau sumbai ayun ong dau sumbai kajor nga dei banda tip udai sumbai kajor sumbai ayu nga bet nga dei banda tip Namadon gibriu ki bet sumbai ki bet lumar kim tip udai sumbai ayu ki khmil ti banio du kajor mi du tersu te katar ko le ko bakla Bere nga keren ni kata nama ngayo I
Kani ke ketien ni ke dei ke bukit cingmat. Singa dom lawan pendap ni Pharshi Nongbet. Hakini ke voice message ke ba. Sedang mendengar sengi. Sau sepakat sau. Fi na mga kuak anda keren bahay ni Nongbet. Nongbet number one uday ubala jumlin bet. Mo bommelin tiap hero. Nongbet uday ubala jumlin nama usnot huigi ayom. Kenapa je bet sembai klem tiap ayom. Pidi bin tiap ego por. Den kita kata bisa lap ego beriu tentang kim tiap ego por ke pemerintah ke dege keren dege kum nun keren ketin ke jomblay su keren lah keren. Piapa de tiap ke season ayu ngidan menta ke ayom ayu menta. Ki beriu ke dan kam ayu. Tahu di Nongbet. Kapor bejur selap pilih bet kelumar dengan itu pipi teu betuna kali. Kapor rang terkhong ru pilih bet kelumar pi teu pa pi mis pi jinjar re pilatil pa bakano mi pi teu betuna kali ingan orang kita. Bun pak nangi ki bahikai tin jomplay teng ipo isya kata kan orang. Nama ngimtip dia ka ayom. Ban bet yo sembai. Kaya ke jingdan kam jang ki priyo. Kabakum kano ke don kam menta kata ke needs la ni ke requirement ke jingdan kam jong ki priyo ki bawan ki jingseng. Ni haban snot ho. Snot ho ke kendau. Snot ho ke ayom. Sakawai dia ke bangayo hau ni Nongbet ke dai. Mau dia bendan sembai shibon. Abi shibet ke jo sembai shi malaga sniru ke taro dia ke babaklangan ong pi. Namara babi bet dan beriu si pol badan ke jing sitam ke panggam kro pilih bet de sembai niam sembai balang ni tu piu tu pang jinjar. Ladau pang piapan bet sembai jong ke jing kia. Ladau dan ke jing kuslai ke jing ngosi piapan bet sembai jong ke jing kemen. Ladau dan ke jing jak lenti ke jing bom syai piapan bet sembai jong ke jing syai jong ke tin ke jong play ladau dan pedeng jong ke jing duk ke jing kedo piapan bet sembai jong ke jing ngai jong ke jing roi piapan nang bandan sembai si bon ngayo iba sembai ubadan hau Nongbet hi utip mentah ni ke ayom ngan bet sembai yu pada kau ke ayom ngan bet sembai mu udan si bon ki varieties udan si bon ki sembai terkadang orang ki beri ba dalam jiseng ki letiak nama belagi os ka jo si ka jo ka jo si ka jo ka jo si ka jo si ka jo si ka jo tentang iyo ibu ngakan mau ladiru mencuang atat je kata. Tengah perkat bagani ngale jiseng be sudah itang kan kompriu. Mga yo snow buri ukuran ka jo tem tuba uba keren ru teng so tho i ukuran ru. Ngan keren la keren nang ni. Namangi dana ga por ga bakat do ga bangi dei banda tip ba kani ga bangi shikri ga kta ga jingim jini. Dengan keren bait nang ni. Village ginseng pi shong pi ubobet te buka wala ka wang kesembahin tu shu mo shu hap la kesembahin ka bam deiru dengan itu pi pa ka jaka ba keluma dan si bon bagi beriu mentangi bangai iki satar ka le ginseng ki doyap ka le ginseng shong ba na mi to myo ye shulong kum jo kam dan jing kta no play kam dan stia jing shine tin ki jong play myo jing ku shong he tangam tip agano kom ni le chepneng. Nama kadang kam apin tiba, kalau pin pulilut ini ke Pharshi, jauh Nongbet itu kadang jingma. Dengan sepenuh kata anda ingat keren jauh Nongbet, lihat ingat keren Nongbet, fi. Ngalap ini ke dekat, kadang ke balong koridor ke jing jonga. Kata kadang ke kitab Isaiah kalau nang ke pesan-pesan. Nan puli ke kitab Isaiah kalau nang pesan-pesan dekat ke ba. Ngini puli dekat bersipho. Bat ke bakat way dengan ni pulih kau. Namal kumba uslap uhiar baga yon beneng baga mjupai setain reka ai ye ke kendau. Bat ke penteleng bat ke pensayeka bat ke ai sembai hau babet. Bat kepu hau babam. Kum takkan long kata ketien ke pemino na ke sentur janga kanam pai sudangan dengan pendap ikta ka bang sobakan roiru haga bang alap haika. Pi tapi pulih bang ni u blay ukuran ang nila mau Isaiah. Ukuran sepang ke ke penteleng yang sembai. Ke keren yang mensia makoi. U sembai ke keren ke ketien ke jong play.
But kani ke tien ke chong play ke bau new Nongbet uyo. Kadai ke bau yo no play. Nama kong slap uhian na beneng ke yor kam jupai ke ai ke kendau ke penteleng pensei ka. Kai sembai hau bo bet ke pu bo ba. Angas ngot nat ikata. Uang kata kan lang ke kum ta kan lang ke tien ke bamino na ke sintor jonga. Kanam pai sudah. Kamat ke tien chong play ke bangio. Kadai ke bau one no try. Dan gibri ke bakeli yang ai gini ke jingkeli. Kumno pila ban keren ke tien ke chong play malagasni. Namangi keren malagasni. Singa itu ikada ke jing sngongo bat bakumba kalongi. Na keren ke tien ke chong play malagasni. Mde tang malagasni inrai. Ha ke shite yo. Na keren kumba kan arteli ai. Malagata yo. Bat ngakwa bangan ong ipi. Dan ki bakeli yang nga. Kumno pipen kre. Kumno pipen biangi ke por. Kumno pilaban keren. Ngajubab ikida gani ke dekat. Isaiah san busan dekat besipau. Baga Bible kong. Blay wai sembai hau babet. Bat kepu tang hau babam. Lada fi bet kekendau hi kepenmi sembai. Bat lada fi bam hi ublay unai kepu. Kekeren cipang kejeng yai puli fi bam hi keketien kejong play malagasni. Maka kekeren hi kejeng yai bet lada fi bet hi pinio sembai. Mdei balan specialty yu mdei istiamang ilong di makham kerpang kita ki bala jet em. Barong idei kicu ki priu. Rega jinge per kedai. Mau blei wai sembai au bet bat kepu au bam. Tekan berpinang bet kat ta kanang roy. Kat berpinang bam kat ta pinang yo. Nang kata kedau ngekuak nganong ipi. Babau jisu kren ke Pharshi jong Nongbet. Wat lada uklem da pensyai bah. Nga mentag sengi ngayele kadala ban kren nama nama puli. Ngayu ibu jisu ai kerteng yo new nong yo new yo briu Nongbet. Wala da ukham pensyai yo sembai bet ke kendau. Hendring ngakwa mentag sengi bangan ong ipi. Ke kendau baru sembai kanam poi senu dalam dan Nongbet. Peit bah hagini gisni. Hang no pile jing seng ka kum no jing hikai pi yo. Ki Nongbet ki ba pi. Ki ba bet ki don ne em sembai. Ki nang ne em ban bet. Fi ka jing bet fi nga lesing ini poi tang hang ta man sing na mar ngam yo si bun ko por. Ngala ju puli ka ni haki jing hikai jonga ki ba menshua. Bangayo i rukom ikai ke jong play ia ke ban bet yo sembai. Kadai ke ba pla adu kata-kata ka banga puli ngalaju pen i ke ni ke nong rem ngalaju puli ke ni mal ke por aga jing puli Bible jonga. Nga perkhat ia ke ni ke ketien ka bau play u ong kum ni. Tapi puli kitab Isaiah kelanong ke ba arpopra. Uong kum ni agad khat ka ba arpo lai. Tangan puli khamstet. Tu pun sya ashkwa tu sngaw ru iga ktien jonga tu snap ba tu sngaw iga jing keren jonga. Uong kum ni yaw Nongbet uong. Uba lur bat uba shan klem de puat iga daw lengat. Aba umay iga sla jongka bet yaw ket sapen sapret yaw kumin. Bat tip ter yaw kew bat yaw kew bali iga jaka bala kre bat naw kew spell. Haka ruot jongka. Fi de puli bayi ni kidang disembah ke bobon. Karu kom bet, karu kom lur, karu kom tep, karu kom mau. Nadak sedang lah batai ni. Uang kom lur dekat ke baar pun riu. Ngacet sotanat ni dekat baar pun riu ang. Namar ublay jong u yalam mi u hakabadai u hikai dia ya u. Oh katakan dia ke spa ke bakrau yang ini bebet. Namar ublay jong u yalam mi u hakabadai. Unum le na itu sembai. Hikai dia yu. Pe udah batai uang
Namar yo ket sam ju sho daga tiar sho aba nep lam nim ju pentelun ya ke salan tema lor kumen. Hade yo ket sala sho dau dieng bat yo kumen dau dieng sho ka ba. Yo ke kupul ju teliat nama mi ai sho yo salan tem kali jo ki kula ki pen sepret yo pen mam ju teliat yo. Pe wong sekanikin kaniru kami na utrai ki pa yo ba pla haga jenis la uba kraw aga jing stan fika ni gade bekren ugan ra biang ika aga kom jong nong lor nong bet nong rap ini gade bedan kami ngi ga bag jab se nga sngo kwa bangani ai kren ni gane mangayo iba u play kwa ban ika ini yigi jing stan be jing mayan jo kum no bangin hikai bangin kren kitien ge job play bangin bet hagi yeng ge sam ge jaka ge bangin let snong ge tao bangin pen le no e du sambai ba yo snail but ba yo pen mong ge shi pen jot kai ge kendo bangin le ai de ge dawai sbo dawai kyang ga ban pen jot pen ban bangin le ai do sambai bo ba bom sep re mo ba bo ba ingin siap pe biang ge ne re nga ai ngo play bangala mani kai ge ne mental sngi man in se page ini Pharshi Nongbet nang ni sikmat tengin le langin ai ngo gitu ai ko pa ngas ngo eme ya gani ki jing hikai ban ngai ta play kan ko jing kur khu go kraw ya gani ki brio ki ba yo snow ya ka but ai ko pa gin shim gani ki jing hikai bikin kit clear kum no ban pentre ka me ki tien ga jame ni ai lo chame ka buram ten jisu ni tu ai amen no blame kur khu pi ko bless